Sa isil pa nagapor ka mamantangay kublay fi way puway. Baro agakerteng ke jong Jesus Christ. Nga pet nang ni ngay EAP. Ba dan na pleng jong fi dang dan aga jing thia. Bat marsin kindit. Piwat ya ka phone ke jong fi banong. Ani pastor idan man kran ayuh kan ngi. Ba dan na pleng jong fi klem yok por aga por men step. Bat pi ken mau andala kamadian bangadei ban pet ya ka kubor. Ban sngap ya ga baga ktien ke jong blai ka dan man kran ya nga. Bat nga sung i chi sha ya pi. Baro ki batrang bat ki basliang. Ban yo snow bat ban yo snow ya ga ktien ke jong blai. Namar pi snow la da fi yo snow ya ktien ke jong blai pi snow kum bam nang man tri kam baro shisgi dan pleng jong pi snow thli dan pleng jong pi snow kumba klem yo jingker ku e ru namar ba fi klem yo snow ya ga ne ku bo step ha ga ne ga ski ka manta. Tadi intang nget bau try udan ban kren na ka manta jong pi ha ga ne ga ski ka manta udan ban hikai udan ban ong ya pi ban nget ya pi ki batrang shisha ya pi ki basliang shisha utrai udan bi ka kubor ban kren ya pi utip ya ka jing don kam ka donot ka jong pi utip ya ka jing don kam ka ka jing im ka jong pi utip na dong shadong bat haba pi thrang shisha ya utrai haba pi thrang shisha ya ka kubor utrai udan ban kren ha ka ne ka por ka bamenta ngam tip na kren ya no ha ka ne ka por nga snow ba utrai udan ban kren ya no re ya no ha ka ne ka por ka bamenta bat nga snow ha ka ne ka por utrai udan ban ong kum ne pi ya ki balawat chwai ki hima ga jong u bat ya ka hok ga jong u jisu ong ti ya ki ni ki baro an sa ai lang tam hapi pi dei ki brio ki bawat ya ki hima ka jong blai hot pi wat kai ka ka hima ka jong blai ka dei ka jing sanchar ka jong blai ha ga ji im ka jong pi bat pi dei ki brio ki bala IT fi ki brio ki bala nget fi ki brio ki bala pediang ya jisu ha ga jing im ka jong pi pila wat shwa ya gata pila wat ya ka hima ka jong blai pi wat ya uta bazan shar ya ka hima bauta ude Jesus Christ but chi sin ba pila wat pila shem you try but anda pila shem you try ukular ya pi Matthews ndriu lai fulai uong haba pila wat shwa ka hima ka jong blai ba ya ka hok ka jong ti ya kini ki baro an sa ai lang tam hapi pitip nam ublai am ju ai dagata ka men sem khap nap pitip ublai habu ai am ai kat kum ka jing tho jongi kum ki breu habu ublai ai am ai kat kum ka ta ka jing perkhat ka jongi ublai habu ai am ai dagata ka bor blai ka jong baru ublai dei uberet ublai dei kum ubreu ublai udei bakrau ti haba ublai udei ubakrau le ru ya ki bakrau haga jing im gejung pi lada fim padio pediang menta kam lei ya ap ya por gejong trai maru jisu unom thok jisu unom syukor jisu unom kalaktien kan mau gene ge hisin bula ong haba pilawat chwe ka hima ka jong ubaria ka hok ju ti ya kini ki baro ya ki baro an sa ai lang tam an sam dei menta an sa ai lang tam bun sa ai lang bat tam hafi ringta nge bara bau trau ai pinda lengo hingan habau jisu le ya kata ka jim ge jong pi pinda kendit ta threat pinong ani hadu kat ni pleng tadingta habu pisngat ni ke kubor le se pila pediang yu jisu ka jing im ge jong pi ke da sa kum ju pi pe ni ge jing idang yu i bi teng kren ki don bi hang ni la ga ram ka sha la ga jing pang jing stam la ga kam yeng kam sem ge jong pi ni ka business fi ga dukan ge jong pi ha ge jing ge jong pi ki breu se kam biang i kumba ki customers ki pet na pi but kata ke jing ka long yeng long sem ki kon ki fi ge jong pi ki le huri hura ki im ge jing im ge ba pathar ka pi la dua in re hadu menta kidang long kum ju shi kum ju i kumba kinang penban i kumba kanang jur penban kata ke jing le ne kwa ban ong i fi ge ne ge sngi wanom du men sim maru jisu la kula ong
an sa ai lang tam api laga de gabam ka di un ai laga de gade ka kup ka sem ne ki ek jing dan kam ha ga ji im ga jong fi la da fi la yo jisu ha ga jing em un ai lang tam ya pi wanum do jing kermen ye snap ye kubor ye snap ye tin ga jong blai ye shakri yu trai wat jukli jingkli wanum sngolengo ye ei baga jaga jim jong fi ne ban kli ye ka tahu blai em ap ye ka por blai em la da fi la trang shisha fi la shakri shisha yu trai aba fi la ye shisha yu trai utrai ulah de ong lupa na du besdang tolong shlur wa tolong rangba anum tien kumbu ong yu Joshua kum mengaladon rengkat banu Moses ngendon rengkat bat pi ong ye pi kan ni kesni kum mengaladon rengkat bat ki breu ki jong blai ka Bible ngalong rengkat ro bat pi bading ta kum utrai ulah le itu kamba ki breu ki badan ha ka Bible un le kamba kum ju ye pi ru namar pir pim dan jinga per ARM bal kita ki riu ngai ki bala don ga ktien ga jong blai tani ga por nga kwa ban dwai na kam ta jong pi ba finum dai ban do men sim en rei yai ap kmi lenti ya ga por ga jong blai kum ta ga Bible ka ong we Petros san ri ka ong tu fin pin rit ya di apo ka kti ga ba kraw bor ga jong blai ti un pin kraw ya pi ha ka ya ga bit ga jong u blai udan ya ka ya udan ya ka por udan ya ka timing un pin kraw ya pi la da fila yo ek hima ga jong bat ya ka hok ga jong ini dwai ni ga por menta tra ni ga por nga aingo ya me ya ka bang yo ban ya kren ko tra ni ki kon gi jong me hang ni ga por ka ba menta tra ba ki trang ya me ba ki sliang ya me haba ki la yo ya me ka jing em ga jong ki ko trai bang da nget ko kan ra trai ya ki ak boro an sa ai lang tam ha ga gm jong ni ki kon trangi tip haba ki yo ba koridor tam haba ki yo me ko trai ki la yo ko kan ra trai ya kata ka barem dor tam bada ki yo me ubala lut na dong shadong balong utrai blai halor ka do baro bat ndan ki ka bamla bat me ka bamla bri ki long ki bala bat me shishangi shakri me ublai ubala baro ubala ban le kamba ya ka ban icon ya ka sara ka bala linki trashi sham de ublai ko kanat ubala kat arliang ya ka duriau besau made ublai ubsai kita kin riu laknut agar klau made ublai ubsai ki sana jar ki sau hajar tanda kita ki kindiat ki do kha kindiat ki pu made ublai ko konrat uba penjai jai ki eryong made ublai ko konrat ubale ki kamba ko konrat tra jisu be mela iki kamba nam tani kon jeme ngatip habaki bot eme habaki shakri eme kini i kita ki ki bakraw blai pagata ka jinjin jar ki yat menta kamlong am ya ka ban nujor ba ka buram ka ban sapan pau ngatip kata ka buram ka ban sampau kalong ka buram malor ke buram baro pagani ka jinjin jar pi yat menta ni ki jinge pi yat menta lada kala poi kita ka por fiang pleng kam dani pleng ka tu jinge ban nujor bat kani ka bu try ule efi banga duai nga ker khu efi ni gasni finum do men sim tat fin shakri bi oblai fin mani bet finum arta tien ngatip u saitan ude unong bet ya ka nyut ban bet ya ka jing arta tien ban bet ya ka jing kai bakla ban bet kan ya ka jing ya pera ka jing mut ka jong fin renga kwa manang fin ne bi tik tip bi ya ka tien jublai tip tang yu jisu kan tala biang duai nga ker khu efi ni gasni finum kenria na ke jingkular ke jong blai finum kenria na ke ktien ju hen pin bat ya ke ktien ke jong blai ke jingkular ke jong mar barok ke jingkular ke jong blai ke long oi ban amen ya dua nga ker ko ya vi ke wai pui jingkular ya ka bau blai la kular kan long ka wai hedin ka wai ke din ha wai na ka benta jong pi un ai be ya fi pin yo ya ka ta ka balang tam ka ba pon palat ba ka khamat ju fi kam shim i skor shim la sngo ba kam shim mi na ka download ke jong pi un ai palat ban ya ka ta ka fi pan ne kata ka babi or khat kat ko mata ka bor ka batrai happy agar teng jisu ngadwai amen amen tran ka ko fi ngin sai syam yang la sai ka sngi ha ka bai pat ka kubar step blem ta ka buram ju amen But on this day, he says, ngan penyeng ya pi ko ko